Pi sngobi ko mapisa hakata ka jinglong jongata ka menbarim ke jongpi. Pidang longsa unong pop nega nong pop. Ya ka ba ublay lesi pi ong bay umap na umap shu ya nga pi snow ba ublay ubi tarre fi. Pi snow ba ublay ui si ya pi. Lani dan na preng jongpi pi kan mau sa ya ka jinglong duk ke jongfi nega jingjen jar ke jongpi. Pi kan mau sa ya ki briu ki ba ben ya fi ki ba ko ya pi ki ba le ben ya fi lani pi kan mau. Lesi kata ka por bifidang red kumno ba imay treat ya pi ni pa treat ya pi. Esi kim da day ki kimi ki kpal esi ki ba iet ya pi ni film sngol tanat ya ki fina kan mau sa ya ki bakum kita. Ngai khublai ya fi sai sen ne ka por ka ba mentah ka kerteng ka jong Jesus Christ. Bar nga aingo yu blai wa sai sen ne ka por ngi ban ya kren biang bat pi lang ba ka channel jong ka Potternet lang ba ka YouTube bat don na preng jong fi ki ba pet ru lang ba ka local cable. Ngai khublai ya fi ha ka kerteng ka jong try unong panem jingi u Jesus Christ. But ngadap si syada ka jingkemen basa si sien pat yo ban ya sam rengkat bat pi in ya ngap lang ya ketien ka jong blai of in yo snow ka ketien bagai ka ketien ka na aimen sim ya pi ha ka ka sngi bangan ngai ka long ka jingker khu ya pi ru ba pin lang ban ya ka jing sha om ba pin ya chu ha ka jingdum jong ka jing em la ne ha ka ta ka jing snow si jong ka men sim ka jong fi ngadon ka ketien ya ka bangala ai kerteng wat kan mau ya ka berim lymne wat khuslai ya ka lashai. Kani ka long ka jing sha ba bon sien ngi jukan mau bit ya ka berim. Hoi kam long ya ngi ru ban shuklet no ya ka berim hendrei ngi haban klet pat ya ka ta ki aka ya ka bang ngim dei pat ban kan mau. Ngi haban kan mau wi kani ka wei ba men shwa ngi de gi ngi long kum no ka ka condition ka jing im ka jongi. Bat ngi haban kan mau ya kani ka wei ba utrai ong pat ye kita ki ki belong negative ye kita ki ki bam say so ye kita ki ki bam das notenat kam dei show yang i pat ban kan malam ne ki ki barem ngem dei show ban perkhat namar haba fi perkhat ye ka barem ngi kan mau ye ka ba ngi long ngi de ki nong pop ki ba kraw bat kan mau ye kata ka wei ba haba ngi long ki nong pop ki ba kraw bangem dei ban kan mau sa pat ye kata ka jinglong nong pop anda hadien bengilamat yu jisu ga jim ga jongi bona preng jong pi snow bi ga ne ga wei ba pi snow bi ko ma pi sa ha ga ta ga jinglong jong ga ta ka men barem ga jong pi dang long sa unong pop ne ga nong pop ya ga ba u blay le se pi ong be umap na umap shu ya nga pi snow ba u blay u bi tarre fi pi snow ba u blay u si ya pi le don na preng jong pi kan mau sa ya ga jinglong duk ga jong fi ne ga jingjen jar ga jong pi kan mau sa ya gi briu ki ba ben ya fi ki ba ko ya fi ki ba le ben ya fi le ne kan mau le si ga ta ga por bi dang red kum no bi imay treat ya fi ni pa treat ya fi le si kim da dei ki kimi ki pa le si ki ba iet ya fi ni film ngol tanat ya ki fin kan mau sa ya gi ba kum kita dan ru ki ba Hagan ka pon ka ban kren ni fi kan mau sa iti paramar jan jong fi ka ktien ka ba i kren lani kata ka rokom le ka jong i lani ka ka ba la le ha ka jem ka jong fi kan mau sa i kita hagan ka pon ka ban ong fi la da ka donot jong fi ka among la da ka donot ka jong fi kala snow si na ka banta kita ki jing shem ki jong fi nga snow ani ka por ba try ong i no i ka barim wat nam kan mau sho i ka barim lemne ki ki ba men shawat per khat sho namar la fish kan mau sa ia kata ka berim fin sa ha ka berim bat kata ka berim hi kanang rim ba kanang jot no tadi hing tang kwa ban ong fi ka ne ka sngi wat nom kan mau shu ita ki ke berim namar utrai ong hang ni da fi pule ka ne Isaiah ka ne ka lanong ka ba sau pulai ka khat pra ong wat kan mau shu ki ke berim limni ki ki men shwa per khat shu khat ka ba khat khandai ka ong ha khmi kan le ki batmai menta kan mi no hatu finom tip ya ka ngan pelong ke lenti hakari klau ken pat ki wa hakari ken ja ho ya ba fi pech sha da ka kmat bre ke jong fi lakut kilat kilenti mdon jaka shu ban ki shani shatai lakut kilat kilenti le si haka jinge dei ke jong fi ka lakut kata ka lat kilenti le ni haka ta ka yo ka kot ke jong fi lakut kilat kilenti fi pech yi kita ki ak ber khoi ka tin jum lek ong ba fi don hakata ka reclaw fi la jalenti ublay wangan pelong ka lenti ya fi tadai taw anum kan mau tika berim namar fi sa hakata ka berim wat num sa hang ta la fi sakut sa hang ta ka berim fin sakut sa haju namar utrai wang khmi ngan le ki batmai
ngan pelong ka lenti hakari klau ken bat kiwa hakari kenja fi sngop terkhong haka jinglong man sim ju fi sngop pop fi sngop shisha ba pilale ya kata ka sang ka ma khmat ka jong tra fi sngop mo ble map shu wanom kan ma shu ya kata na mo try ong hakmi ngan le ya ke e ke batmai ding ta tin jong ble ka don bi kalat ka don ka lenti bo jisu ong jaru bawan shanga de lele nganom kan tait no yu bading ta ar korin galanong ba san khot ba khat nyau ko ang kum ta la dau e we udan ho kris ulang ujing thao ba thamai bi ki barem ki la do no khmi ki baro ki jalong thamai tading ta utrai wan ban le thamai ga jim ga jong fi ba la fi priang yo jisu la fi priang shi shai u man sim jong utrai wan ga jim ga jong fi ba la utrai wan ga jim ga jong fi ngai ba fi pe ki nong shon ga jong fi ni fi pe ki ta ki ba le ben ya fi phim kan mau shu ban isi yaki na phim kan mau shu ya ka ba phin bu shun ni bu not yaki na marhaba umen sim ba khoj wan umen sim ba khoj wa ai fi ya ka ta ka bor ban e yaki nong shun wat i kita ki blale ben ya fil ni kita ki bla nyo ben ya fi phin dwai na kam ta jong ki bat ba phin e ka e chi sha da ka do ban e ya kita ki bla shun ngi lani ban le bha ya kita ki bla le sni ngi da ka do ka e than ga ta henrei ki eke baro kin jalong thamai uong utrai haba ule kan long ka ba thamai ya phi ta ding ta wanum kan ma sho ite ka barim wanum kan ma sho ka condition ka jong phi e ba phi long man shwa amar la fi duk fi kerdo fi dan ke jing e ke jing jar ba kam tam la da fi dang dan ka pop utrai open em ya phi but you seen ba phi la yo utrai ka ni ka de ka sngi ka ba bleu la bo ba ka de ka sngi ka sngi jong ka jing pen ta ding tang ni command ba ni shat command ong ka tien ka jong blai but haba fila yo ye kane ka jing job finum kan ma sho ye ka tai ke ba man shwa ba de hing tai kwa abdong ifi wanum khuslai lene wanum perkhat than ye ka ta ka bla lek no try ong wanum perkhat shu lene wanum kan ma sho ru namaru try ong an le eke batmai nang ne shikmat ubleun le be ke batmai ta de hing tang kum nga ong ifi mene kan ka subject ong wat kan ma sho eke ke barim lemne wat shifting pat ye ka ta ka bla shai ujisu ang wanom ki khuslai pat ya kabala shaile se pila alat na kata ka barim pidon menta fi kan mau pat ya kata ka ban sawan tip kan ja kom no ka gm ka jong pi tip kan long kom no se pi pang fi tom pi ting yo pin yap no lane pidon ki khon ki ti fi khuslai na kam ta ka future ka jong ki fi khuslai na ka bantai la de bala se fi khuslai ki ki belong unnecessary lane kita ki bam da don come e ban perkhat namar ujisu ong ye kata la fi puli no Matthias long ban rio ka de khot ka balai pusau ko ong ai ka bala shai kan khuslai na ka bantai yeladi tadei ta nam ta ka bala shai bun sing ne ju perkhat nam ta ka bala shai mangatip ka bala shai kan e bha ngatip ka bala shai kan long ka ba kham juat ban ya ka ba menta abang apet ya ka perthai ka jinglong ka mariang apet ya ka jinglong jong ki ek baro i bakanum suk ka bala shai la shai kanang kham e shu kanang kham janjar shu babun sin aba perkhat ya ka bala shai mnang yo thia yo dem ka julong kumta ba sin kumta ngala perkhat ya ki ek bala shai utrai ong la biang ka bala shai ai bakan khuslai na ka bantal de me thia khop ba deng ta to trai lo ong ban thia khop nga thia khop ban ngala yo thia asop bagay kita utray wat khuslai na kamantala shai namar ai ka bala shai kan khuslai na kabantala di bading time kay ka bangi don kamday ka ba mensual ne kamday ka ban sawan kay ka bangi don kaday ka ba menta tading ta kwa abadong if file you yagane ka menta ka ba menta yo abi khuslai sa ikata ka bala lek ne fi khuslai ru ikata ka ban sawan fi ngosi sa ikata ka bala lek ne fi don kata ka jing kulmar ka jingmut ya ka ba pinle ka ban saban nga kwa banong ifi wanum perkhat ya ka bla le ne wanum kan ma shu ya ka ta ka barim wanum khuslai ru ya ka ban sawan marutrai am ubangi syakri ude utrai jong ka menta ding daw jisu ang ikigtien uang batu wat shwai ka hima ka jong blay ba de ka hok ka jong u ya ki baro on sa ilang tam pi wat ya ka hima ka jong blay ba si sin fila yo ka hima ka jong blay ka de ka hok ka mut la man shwa fi de ba pop fi yo ka hok bat utrai ong ka hok ka jingsuk bat ka jingkemen ka mut ada fi don ya kata ka hok fim kan ma shu ika ba man shwa balada fi la don ya kata haka jim ka jong fi la da ka hima ka jong blay ka wan ka jim jo fi don ka jingsuk ba jingkemen ka ba mut fi num khuslai shu ika bala shai kala don ka jingtengen ka don ka jingkemen mar fi tip ya ka bala shai utrai un sadil bo blay ubangi shakri ka kerteng ka jong u udai uba menta ong I am ka mut uang ngalong
Mdi ba long mensuane uban salong ru ndre uta ubala long. But ulong menta. I am ong gadiga present tense. Kamde I was na I will be. Ndre ong I am. Tading ta. Kani kadiga sngi ka ba ublay ula tao. Kani ka sngi ka ba ublay ula bu. Kadai yangi menta ka sngi. Bangin kemen ngin shat kemen. Namari ka barim utray ula pelat. Bat ya ka bansawan ublay sa kerkubet. Tading ta ko abanong ifi ladang idon. Ya ka ketien ka jang ublay. Tading ta habang iyo yaw Jisu. Pidon ni kaktian, pidon ni kajing pensyai na kaktian ka jong blay bahabang akran na ganay kasingi ngangat. Baka nagaktian ka na pensyai, ya kajing perkat ka jong fi. Ya ka ba kanwan kata ka rukom perkat ka ba thamay lani, kata ka jing pentamay ka mensim ka jong fi. Ba finam kan mau ya ka balalay lani ba fin khuslai ya kata ka bansawan. Ne ban khuslai na ka banta ka balashai. Henry utraun ay ka jing suk ya pi menta. Menta ka singi un penbiang lo utray na dong siya dong. Maka ni kadai ka jing shishala daw la penbiang ifi menta gasngi ka bamut ngati kina ba lashai un sa penbiang khambah shu ban ye ka e ke bule menta gasngi daw la ai fi ka bam ka di la ai fi ka kot ka khia la ai fi ka ne ka la er ba fin ring men sim la ai fi ye ka ne ka jing em ka ba pipin em menta gasngi lashai un le khambah ye ka jing em ka jong fi tadeng taw anum khuslai na ka banta ka balashai na marla daw trai la le bhai fi menta gasngi lashai unle ka ba khambha shu mga juong na ka por ka pori gata ladang isyakri ublay ka don ba ka promotion ka don ka jingkan tiyo badeng ta wanum pet ya ka ka ba pipi long menta si pihar rei ka don ba ka jingkan tiyo compare pilong kumno ka jing ba jong pi aba pipi don but utrai uday unong yarap ubahajan jong pi tadeng ta kadai fi men shumani utrai ban kerkhu utrai ban kan mau ye jing bahaga jong blay ban kan mau ye jing i ke jong ban kan mau ye jing kraw jong blay bad ye kata ka ba ula ban le ke jing bu fi kan mau pen he bi utrai la ga sngi mani ye utrai ga ni ga sngi kerkhu utrai ga ni ga sngi wanom pan than no blay ru shumani be shu aingo be yaro you blay na mar ulong ba kraw kumbaga samsi spalai kong komensim jong at kerkhu utrai but baro ka bahanga ya ka kerteng ka bakui ke jong common sim jong at kerkhu utrai what klet ke jing le bha ga jong la da filakan mau ke jing le bha ga jong blay finum khuslai sho ya ta ka balashai ngai utrai kerkhu fi ke ne ga sngi ga menta wanum kan mau sho sa isien ke kwa ban wanum kan mau sho ya ga barim lamni wat khuslai na ka menta ka balashai utrai la tip hamba ka babel ka kren tanga su ne ga khat e banga pulena ka porsche ka por shiti ka baning kong u yanes ne ga nong balai ka khat ka barpo baktien ka jong blay ka ang bo blay utip yagi e baro tadawa num tip tan ma phi namar fi san jinjar kwa tip tan ai bo blay un tip yagi e baro na ka ta jong fi ina dwai ka ne ka por ka mamanta tra ne ka por nga aingo ye me ko pa ne ka ktien ka ba ka ktien ka ba don bor kaktian ka bapen kan mau yangi banginam deisyo ban kan mau ya tagi eki ki barim ya tagi experiences ki jongi kita ki jingmat ke jongi heki eki ki bamenswa nani kita eki bangi long menswa na mar habang yo ya me menta ko tra ngi yo ya ka jingpen thamai bat habang yo ya me nginom sung ship tieng ru ya ka balashai na mar me long rengkat bat ngi maong anum no ya pi de leling anum len dat ya pi de lele maong an yat rengkat bat pi halaga sngi kan long rengkat bat pi hado ka bawai no jong ka perthai try kat kata ka ktien ka mamlakren ko try ya kata ka presence ka jong me ko try ka badon rengkat bat ngi ai ko konrat ba menta ka sngi kemen ngin yaro ngin pen kraw ka teng jong me namar ngim artatien ya ka balashai kan long ka ba khambha ya ka menta ka khu try ini ba akar khu ini kong ro try jisu ni ki khon ki be ki ba korok ke jong me ko try kita na pernah ki jingle ki jingpang ki jingstam ki jim ki jongki pernah ki jingkerdu bo try unda kerku ya fi unda pensle ya fi ba film de ban khuslai than namar ba fi khuslai fin pang fin shitam bo ksoi unyo le don bor halor ki jingem ki jong fi un pen baklalan ti ya fi tadeng tanga kren haga kerteng ke jong jisu ba jingsuk ke jong try kan wan hapi ke jingkemen ke jong men sim ba khoi kan wan hapi ba fio diang ye ka bor ke jong men sim jong blai ba phim dei shu ma phi ban em u kris un em po jong phi balada fim pat pediang no menta fi ni i ba ke jingem ke jong fi ka kala na du menta ke sngi ba kata ke jingdom kan kala jingshai ke jingyap kan kala jingem shi kata ke dujok kan kala ka bneng ba phi bin long breu wa thamai ka breu ka ba thamai do menta ke sngi duai nga da kerku ya pi haga kerteng u Jesus Christ unang penem amen but amen try nang pen kia fi unang ai bor ya pi
unang karkhu ya pi patulong fi ki ba klan bor how try mdei ki ba no men sim la ne ki ba du men sim no an re tu kermen shakri utrai ba ka bala shai fin si ka ba khamba ga ji im jo fi ngin sai shempat utrai unang karkhu fi ya da ka bor ga jong try khablish bon blame da ka brom jo amen